pulit yada Khappud Border Security Force BSF rengkat ki pulit ke MLP ke Jela kila yok kem prateli ki Masi ke Shini bat ki Dawai Pynbha Briew Cosmetics basyongdor palat khatsan lak tengka na keleng ki ketem Khappud India Bangladesh. Ya kini kimar bakinong kayitu ki temu Bandesh Bangladesh la yok kem na ki Khappud East Khasi Hills bat na ki thany Rongra South Garo Hills. Nakajing Peit ngor jong ki BSF bat MLP layo lat ban khang ya ki jing kayitu na India sha Bangladesh. Ya kini kimar balayo kem la IT Shaki Police Station ki badon ha ki te ki district jong Khubor ban tokit bat ban le kat kum ki kendon an.